Te ah nakaliang jongi kino hikai kontrak hapo ka jalang kumba ngiladon mentah kelanti jongka ajing ya penbaik bat ngirung apkarman ni kata lengba deputy chief minister ki jongi kajing kerpat kaba dokumen sim jong kajing snorit dokumen sim jong kajing jing kermen nakaliang jongi kino hikai kalongba ngilado yaki kam mentala asnem te ngingat pat de sakini kiwai pat kijing kiba nakaliang ko police department ka khot na ka por yangi bat ki pengat kendon yangi haka south way a section te nakaliang jongi ngi penpau ka jing songsi bat ngi kerpat jur ya ka sarkar bahabangi dawa ya kani ka hok ka jongi ban le yangi penban ngi sangat pat ya hi section ki bapar teta ka buburam nga kerpat ka sarkar bakan sim ya ka jing bakli kum ka kami kumukpa ba penkut no ikini ki huri hura kini ki jing shakhot hajir yangi na lor bangim don bai kali tang banwan si chelong ro ki pengat ki section ki bapar ka penjen jar om tang yangi nongelam yang nongelam ya ki wai ru ki ban shakhot hadin tata ka buburam ta ka jing snoret kerpat ye deputy chief minister jongi bai le halor kani ka banta